Yo i Gabriel ya uklong snam lade ha kaching pini paipa ham museum kawe Gabriel kala yo ya kakabu kaba kala ban kabala ban yo i ya uklong snam lade ha po kawe kaslam ri kenti museum kane kala ban sno la anget andre kade kabasya kawe Gabriel kaba kerteng ka Jennifer Sutton dangshen kala yo i ya uchong klong snam palaweng na kamet jongka lakuba khan snam shwa kapor ba kale ya ka transplant surgery ya unil klong snam ha yo ban pe tak nongwan chngo ha Hungarian Museum ha London kane ka prio ka baladon lai pu prasnem menta ka ba na ringwood ha hamspire kala yo ya ka jingpang cardiomyopathy ka ba ma ha ka por ba lapule ha ka skol ba kane ka jing sitom ka khanglat ya klong snam ban kan shat ya ka snam sha ki khotmet jongka ki doktor kila maham ya ka ba kanum imslam klam da bu pujli da wei pan ka suton ka baton atu arsnem hakatu ka por ka hapan ap na ka benda ka jingbo pujli hakate ka por ka sitom jongka kala nang jor ka baton pok ka long hau jliu ajar nyeu ka suton glasiam ya ukong snam ubaya ham bat ka na ka benda ka jingbo pujli hakabaya kren halor ka sngi baladep ya ka jingpon ka suton glaya tho haka kumpor BBC ba ka kenmau ba kalaki hadien ba adep syapoi ba perkhat ba kala dei shisha ka brio ka batmai kala kenmau ro ba kala pen idak ya ka jingjob dagi kiti syaki bahayeng jongka om slam hadien kala soy bat pen i pat ba ya kong snam jongka ha ka museum ha Holborn kasuton kala empau ke jingwa jom ka ha ka ba kan tiu ya jing ice no pha ke khotmen kala ong la khan rikli kisnem ki ba phla na tu menta bat ngan nom yo ya kano ya ki klem ki no ice no pha ya na ngabun kam pha nga smart nga sting bat ya le ban penne ya uni klong snam ha ke jing long jing ko jing khia kat bala la ong kane ka suton